Hadian ke jing la ban lum ya ki jing tip ki babnya bat ke jing ja jong ke jing sha sho we Nongniah trok ke bakan thup ba ke jing sha thap ru da ke slipar kala pen long ya ke Synjuk ki trai bat ki Nongniah kali Kamai ke briu hinyo trap ban lech Hiar Silchar Assam ha ke hinyo tari urisau araja arpusan. Ya ke Synjuk lalam khamat da ke seng Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA ha ke jing senran lang ke All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association AKMTTA bat ki wei ki seng ki blai senrop lang ha ke Synjuk kila Hiar ha ke porman step bat poi Silchar pat ha ke no phai sngi. Kajing temu jong ke Synjuk ban lech ban Hiar hi Silchar kat kum kajing te balayo priang nau president ke MCTODA uba moslandar marngar kadai kum shibenta ban lech ai men sim yo ba Sumarbha phallai Nongniah trok uba na kasnong Shangpung West Ïadei Hills District uba sha thap da ke slipar bat sha show ha Silchar ka ba video kala sapriang ha ki rensan social media ha ka henriu tarik urisau arajar arpusan. Kajing kran ling ba ka phone uba Sumarbha ulay thu bakani kajing ja kadai ka blaja ha ka laipo tari unai lur arajar arpusan ha ka surok ba jong kasnong Ramnagar Silchar ka boli thu bakani ka ja ha ka por bu dangwan ha ka lenti ban wan phai na Silchar sa Ïadei Hills hadian bola dap ban panhap simen ha ka wei na gijaka ha Silchar. Nakal yang jong u ulaong kani kajing ja kala ja kat bau dang temu ban kiar na ka wei ka kali ka badang penyang ha ki benta ka te ka surok ba ha ka phang bawan phai sa Ïadei Hills bat ka bola hap ban penan kam ban ya na ka wei pat ka phang jong ka surok lani ka wrong side ka bawan na Ïadei sa Silchar ha ka jo ka por ka wei ka kali all to ketan ka barong le sendat kala wan na din jong ka kali jong u da ka batmu ban simpas ya ka kali jong u ka ba la su ban kiar na ka te ka kali kumta kala penlong ban ya tengku para kali. Kabakani ka kali alto ketan ru kadai ka badangwan na Silchar hi ban lech saki benta ka Ïadei markum tahi kiwe ki kali Assam kila kerkot ya ka kali jong u bat kala mi shwa ka jingatai nia bat nangta kila sedang saban kata kti bat sho yu u da ka bakenjat bat thap ru da ka slipar yu u ulai thu ru baki teki bri kila ujor e jahar persha yu u haki pulet Silchar ka baki pulet kila kini no ya ka driving license jong u bat kumjo ya ka kali ka ba unya mo u bat ban bat not ha ka custody jong ki ka ba ulong ban nadu katai ka laipo tarik unai lur araja arpusan bolsha ujor e jahar ki pulet ka Silchar ki klampat khot ni ong yu u tat hadu menta. Nolor kata ulong bahakan ni kejingja klam ladan menu bamensau ni bandon kejingja ka basngusi bat ka badai kejingja ka balak banya penbet namar ha kejing shisha ka dai kejingja ka baya bakla na barok ki aliang mamla. Hey, harap nogor no tu. Harap nogor no tu siap. Harap nogor. Lokal kita hari dah bisa ada pesona. Nyau prangot tu? Oh, you shot nyau prangot. Bro, nyau prangot tak sini. Kamu saw ye? Kamu saw kita? Ha? Jadi beliau dah kamu deh belum saw terang. Kamu saw, no? Mai gari ada. Maniwang ini wah. Habatin, pej bahaki ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya